Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Anthony. Hagas nong pink war mau kan robrok kajing sab e ki mar rap kum ki so ki khat bar ki be kalalong kajing e ka ba crown mar kajing duna ki lat pinken kum ka kali bat surang bun ki mar rap ki shiput aga jaka rap khlam poi shanu shano. Ka kong thari na song ka bre ka nong rap ha ka kasnong kala shim mi ka sinjam ban seng ka kin hun yo lenti group ringkat bar ki khun men ha ka south rek ujiliu ara jar khat nyo. Kathong kalong ban pindan kampurai ki marep kum ukrai ki so bat ki we ban pin kala sha ki jing bam bala ai ru kom processed food khnang ban nat na ka jinglun bakham jingmen toy bat ban pin imru ya ka kamrem kasamla baladap shisha song khun ka kong tharina ha ka jing ekran bat rat pathai khubor ha Independence Day market local entrepreneur kabla pelong na ka fabulous ha ka All Saints Cathedral na do ka khatway turik ha do khat south turik unailar kay thu ba menta ka kanhun ka don shphongut ki dekhon ki nong trade jong yo lenti group ki pen mi bunjat ki mar kum ki umso ashar jam chips snacks bar khamtam e ukrai ublalong umar kentiu ya ga yo ka kot kishnang khamtam ha ki por khlam covid-19 ka kong tharina ke thu rubakla yo jingi kaina ka EFC Basin Maukan Roblong ka Directorate of Food Processing ka KVK bat mentaru ka jingi ram na ka Prime Hub Meghalaya ka bapet kerpangi ka kamjongki kimar bami na gani ka kinhun kilong ki balant na gitawai chemical free ka jingi yo benta ha ki yo bala ai ka Prime Hub Meghalaya kala ai lat yaki ban pin ipat ba bat di shu yaki product jongki kani ka sinjang kala yarap tangi ka kinhun hinrei ru ya ka imlang salang ka shnong baro ka we ka kong tharina ke thu banadu baseng ka society kala wana ajing mentoy ha ka shnong bat pinmi jing bam babunjan bala ban pindan kam wat ha ki por jing e kinong ram khamtam ki barep krai bat so kim khuslai shu na mar kila ban pin kala shi ki jing bam ba pelong ya ka bam ban paho bat ba kham slem kani kala plilat kam ye ki samlashnong bat ban pinne e ka bam wat ha ki por khlam ka kong tharina ka ai khuble kerpang ye ka Prime Home ka bala pli lenti ye ka yo lenti group ban pinya yo bat pinmi shu ye ki marbam nagashnong pingka di kam ka email la menti yangi kalong no kai kalat klenti yangi khamtam ha kini khun samla ba mentama namaro balai ka banong bangin ya abetanya kam sarkar kalong syak ai ka ba kana lingba ka jing plilat klenti jogi mai pet ko manga menta ada pulih tengi dan ihan mendu ibadan ka ban nga tengi dan sao san henry wat ni dan ki samla ha kini grup ba menta kini grup jongi te kalong ngala bodong ba kalong ka si bun ki ai gizin kur nam ta jongi bi khun samla banam ta ka pateng hi ban sawan ble si bun kayo kabiang ba kayo manem step ngala do jing kermen hi namar ba ka iduna hande dala manta janmi ka biang ba kayo ipuno ya tahu lo lai long mai le si bata kun hundu ki tahu dei buat ini di trei di andai kemana kalau along no ki ba manto ya ki imlang salang hi borok kawai namarban suang no kasnong ji kalong kabajengai te kawai ru ka surok im nabiang ba te sibun bunsien ki marab ki so ka kait ki jor kilapun no namar balai ka kali ru ka jenjar kalong kadon mitang kawai te bunsien ru ka don tang RC na kastayo labingin su apsa ya kata hadu banakwai kasingyo ka along kajing donong ka bakrawi ngiling ba kani kalat klenti ka ba imay hi laplengi ngi kum mangiru ki ba don menta kani ka group ma tingala ban yasim lang yagi banyak tenrong lang yagi marap jom ki para marjan marpa ki bayi ngasam ki prasnang prathaw ha prasnang ban ngila pen kalasak ni kajing bam ki bangila don menta ni kapra banong ya kata te kala ya rap ha ka Prime Hub ingi menta ngar balai hangni menta kasir gi waling ba jong kahi lamar ba kadang dei ka first time ma kasin maningkong ngoyengi hatani ka family fabulous store krikse maningkong ingi menta kasni te ngai sibun ki jing mentoy namar ba lada umday naka Prime Hub la si mangiru ginom darmanta hakani
Dahan kasih mentah. Iba kebangi yo kalat kelinti banwan aten ya kadeka hijau cegi hangani dai lembah napo pranhup kaba layalam nanti yangi bangin play yangi bangin yo ban simenta hakani kayo karena sisa kalong kaba ai men sem yangi bat ki kimar ki ba mangi wanra nasional lacong bat ki ya yo bah khamtam ki bajadai bat ukrai uba mangi ngirat bat mangi ngi penmi cingbam nau ni ukrai uba nikhat u finger millet da khasi ngi ong de ta ukrai tru ba nau ni u krai ni set ki cingbam ki biskin ki kek ki bindia ki nimki bat ki buhucia bat ki we bat ki don ki cing penmi ki bamangi ni yo ya ki so na ki sinong ki jongi so trun so brab so pan bat ki we bat khamtam ka bangila ban kamai baro asisnam dei na ukrai bat na kakat ka bana kakat nila bande ki kop ki kat bat nila ban penmi ki banana chips ka bangi khat kita ki chips kan ho ayi dan da kaken huon ka chongi ka ba mangi ni lingba mangi ki ka group bangi ai kerteng yo lenti tingka a village ha kani ka yo lenti ka ken huon ka chongi ni ya ni trailam ha ka chu ka kapor bat na pedang ni dan sipong thapok ka ken huon ni dan sangut ki ba kham hakmat ki bangi la ban set ho kiwi ki ken huon apa ka group changi ki long ki no yarap bat ki long ki nang ya trailang ban penhe ya kani kakam ke changi bat deng ba kani kakam ni yo sibun kicing mentoy ban kamai kaba mangi ngila ban penmi bisa na kani kakam ka bangi treng bat ka ai ci mentoy bat ka yarap yangi ha diliang baro wat hadu bangi la ban kersan ya kikun dikti kijongi ban pen school lengba kani kakam ka ba mangi ngitreng hakakam food processing khamtam no ni ukrai uba nyihi kilong swa man swa kijongi ba maki kila rep ude te ucingbam tenrai cengi ka baki ong indigenous food ba kini ki marep kijongi na ukrai habangi la ru ban bu ya daki bun hosnam khamtam habawan kanu ka nam sniu kum kanuksa habatat ki marep ki changi usensan bat khamtam hagitu ki por baladat kisnam baladat kidon kitu ki cingpang ki bawan len shop haka state changi hakari ki changi kebangi khot uta covid dai lang ba uni ukrai ubaya ai cing im yangi uba kersian yangi khamtam haba mangi nyimlat ya kayo nyimyo ya kayo ban thiet ya ukhaw henry nyim khuslai namang idon uta marap uba mangi ngila bu kunai nakabenta kan sawan kanam sniu di kanwan kanu kecing terdu kacongi niyo ya ucing bam na kimarap lacong kakateng conga nadai kong tharina umsom dai manga kabala ai cingmut bat mir cingmut yaki bahayeng bat dia bakumno bangin form no ya ka group bat ngadai hirup kum kana